Kat bana ya kisni nang hirdor jak ben riu khasi wat ya jik bashi shaki suplai kuma company om dei tang hasor kum juat hanong kendong samla bagwa faslo ani shitom manshem la ijong oh samla bagwa faslo ani shitom manshem la ijong om dei banyak syukran om dei ken banyak syukran om dei banyak syukran om dei ken banyak syukran ngamun ifas lok lajang ban ban dei ijong upara oh ngamun ifas lok lajang ban ban dei ijong upara kat bana ya tipo staging iet lanan jelai om dei tang hakirang kumju lem haki tei haki babale gadur tin thli ru khambala saya kisam la leilai kin shu bujli kum babuji jan oh saya kisam la leilai kin shu bujli kum babuji jan perthailanang kala jingmut rio om la ban batai perthailanang kala jingmut rio om la ban batai bun ki lok baladan idang kwa banri ar lai lai oh bun ki bri baladan kibak kwa banri ar lai lai kat banang ya legis nem jing imbrio lanang serkong banwa jing bashi shangis dang ban shem saha inet ngo kamper wala hajan mekum juat syajan para long iba jantam jonga jong phi dei I mobile oh para long iba jantam jonga jong phi dei I mobile perthailanang kala jing imriu lanang pensong perthailanang kala jing imriu lanang pensong banshan jing bashisha saha I whatsapp ha I facebook oh banshan jing banalla saha I whatsapp ha I facebook